Ta sa sisin pat nga ay kublay fi barok khay. Kibayo sngaw ya gani gajing hikay ka mga sedang menin gesngi. Ha gajing iday bat gatu ka kerteng ka mga ay kumno nginri ya gajing lang MYNSIEM ka ba im. Bat kumbang ala ong lupay fi na du sedang habang keren menin gesngi. Ba finum kerki ngania jengay ba ngan pen i fi katukat me na kaktian ka jong play. But ia gajing hikay kibalong kibang akwa ngan ay fi kumno fin le malagasngi gajing day bat gajing shikri lani ta gajing day gajong pi bat ublay knang ba fin la ban ri gajing lang MYNSIEM ka im ngan sa ay shushu shadian ray mentangan keren ya kani ga khubor kabang ang not ban ang hawat kan lang kum gajing hikay gajuk ko poro kadai kan lang kum gajing keren kandiat ifi kabiyaday bat kini gajing ja gi badana ga bible nama lengba kini nga sngot ho ya kaban wanra ya ka ek bu try u hikay nga nadu kisnam ki ba menshua bat mentanga meditate biang bat ngalapa kini ki nongrim ki bangide ban tip habangi kwa ban ri ga jinglang MYNSIEM jingi ka em dengan keren menini ke jing hikay ba na kilum ka bible bat ngalawan ra kat tu kat ni teli kilum haga ketien ke jong play kata ka no lum jong ki ararat ngala keren jepang ulum moraya ngala keren yo ulum sinai ngala keren yo ulum ubau david ukren ngala keren jepang ulum jong jing pen shoy jong jesus christ bat yo ulum jong ulum calvary lani utu ulum golgotha bat nganget pila yo iba kilom haga badu ki keren ni ke jinglong MYNSIEM ba barapor ublay ule ay hajrong nom umle ay shatrailum kamboni ngam ong bo blay tre hatrailum hanre kamboni ublay ujus notanat ya gaban penpau ya gaburam gajau de hajrong lo kani ga theo ya ga jinglang MYNSIEM jingi ba ublay kwa ingi ba hapdeng jong ki jingile ki bakat no gat noru ngimdai setia ya gaban that ya gaban don ya gaban yaine bet ya ga jinge jingi ban ya bat bet ya ga jinglang MYNSIEM jingi ban ya le kat bala ban ya bet jikhmat bat bandan hajrong nom jong jinglang MYNSIEM barabor namar hapdeng jong kita baro finyo i haba pi ne bandan hajrong nom baru blay finyo i ublay nang ta un sedang ia kaban pen i fi ka ege ba pide fin le shakhman te menta ka singa kwa ngan pen i fi na ga bible singapa haba nga krani ban ri ga jinglang MYNSIEM jingi ga im haba nga krani ni ktien ga ba ong ka ba im ka ba mut ba man la ga singi ni haban maintain ni kata jingi dai ka jingi baru play kabangi bu eka gaktin pareng kata relationship kabangi dai bandan kata jingi slok kabajan baru play kata dai ka palat ya jingi im jingi bat laban ong no kadai ka ba buon hingi feel Ndray nganam pandrami fingan ay MYNSIEM lang ni kwa ba finio jing shay mga hikay yang ni jing hikay namar kumangala ang finom kriki ngan kren shadin shibun ki points tandray mentakas ngi kwa ngan sedang nang ni ya kabangan pinifin na kabago na mga yo ina kaktiyon ka jong play barabor ngalap ba kabago lalapin puli khamtam lele agisam ka kren bet on a daily basis lani kabalang regular kabalang bet malagasngi kabamut ka jing shikri play jingi kamday ka bishise nano kamday ka to jing lang MYNSIEM ka bangi shisno shong shit kumto shipor ka kamday ka to ka ba ublay kwa ingi kaday kabalang constant kabangi yaine kabangi hapan yaine ya ka jingi day ka jingi baru blay dengan penifi kendiat naga bible bat ngin sipai shika ega mga lakunar manin ka day mga hikay fi nau Elijah aga jingi hatin tiga jong te shwai ka bangin poy shita ngan penifi kendiat lasingan nile kat balahi ya ka mga krenno ega ni jingi kai knang ba pinyo jing mentoy fi na puli na kitab sam finlap na kalana ka ba khat nriu na ka khat ka ba pra u David aba ukran ni gani sam u ang kumni ngan shimtang ni khat ba pra u ang ngala pu yo try hakmat jonga halagasngi namar ba udan haktiga man jonga anam pen ki yanga fi ik ni khat ka kran jabang ka kata ka bayadai ba kata jinglong ka ba malagasngi u ang ngala pu yo try hakmat jonga halagasngi
Teng fi ngilap ba ka jinglong jing MYNSIEM jingi ka poi shadin laningi hiar japo ka daw ka day bangi bu palat ningkong yaki aka khmat but hangta ngi kendo iga jing aga jinglong MYNSIEM jingi u David Wong ngala bu ya utrai ha khmat janga halagasngi itai kitien halagasngi kababot umbu ningkong ya di umbu ningkong iki kam jong uabu sinshar penya haga jat min Israel umbu ningkong iki aka kaban ningkong iki bo bu kadai ubu yo blay hakmat jo man lagasni but usong namar kata udana ke ketiga man jonga anam penki yang kababot ublay singa bah unum sha baga jing em ko jong brio ubayai ne man lagasni man bu yo blay hakmat kababot ke jinglong MYNSIEM ko jong David kalong ubu yo blay man lagasni kabot ke jinglong MYNSIEM to ka im man lagasni but nda ka im man lagasni finlap baga jing em ko jong brio kam juki jingmot haba ublay haba David Wong ne namar kata udana ke ketiga man jonga anam penki yang kababot unum sha ba an penki ya ke jinglong MYNSIEM jo namar ke jinglong MYNSIEM jo ka im balai namar malagasngi ubu yo blay hakmat jo kita kadai mga kuakan pen ifi na ka Bible kum ke jing sedang ingin ke jing keren jonga hakini ke por na kentu ifi metagasngi da bun kam kat no men step da fila kum kisngi na da pipi dan kinu ki kam ki bafila ke ki kan no no hakapor men step hi fidei findan yo blay ban bu hakmat habang bu hakmat kamul pinjukun mau yo blay handai bafindan ke jing dwailang si yang si sam bafindan ke jing pulien ke tien ke jong blay si yang si sam men step kadai ke bekrau ban bu ning kong yo blay hakmat jingi malagasngi namala dangi bu ning kong yo blay hakmat jingi malagasngi finyo yo blay unum sha yo jing em jong fi bro jisngi bakan kelumar nakata daung kwa ngan keren ni nakabenta jong fi bakat bala hin min step what la nakadan ke kam ke bedran kam eru yale ikat bala banum sha e tabakan kini e jeka ko baning kong tam ke jong blay ha jing em ko jong fi gina police show naga Bible la na fin puli yo no David aga sam ka balai busau wa nga kan khat ka baning kong bro ni she yetip ye ni khat wa ngan kerhu yo try halagasni fi itai kteni bo ang halagasni kada ka ktien ka bakrawang ngan kerhu yo try halagasni ka jingiro jo kan long aga sintur jonga barabor fi aga ktien English wang at all times kabamot abang at all times kabamot haki por baro haki situation haki jingi kendo lada shit ru ngin bu you play malagi singin roa ngin ro ngin mani you try lada kriak ru ngin mani ngin ro you try lada slap ru ngin ro you try lada rang ru ngin ro you try lada Sunday ru ngin ro you try lada Monday ru ngin ro you try lada kalong portlang ru ngin ro you try polio ru ngin ro you try kabamot haki ayom baro jong jingam u play u day hok ban yo bet ya ke jingiro bal ke jing manim malagasngi fi de pi pen million kum taban long malagasngi ke jinglong MYNSIEM jong fi ru kan im malagasngi ngayo idan gibril ki banang ban ker khuyu try ban roi ban mani try de tanga ka por biang de tanga ka baki eki biang lot de tanga ka por ba pakimi kendo jingpang bakimi kendo setia ya ke jing hiara ga yog ka bakimi kendo ba ke jing de hieng ga biang ba nang ta nda baki biang lot kamot ki pen biang ga jing de bar blai nda haba ga jingpang kawan nda haba ga mi ke jing ga jing de hieng sam nda ga hiara ga yang yog ka niki kendo jing ki kam ki jam ki tre ki ta hanta ke jing de jong blai ba do blai ru ga klumar kata kam de setia ke jinglong MYNSIEM nga khwa ga nong fi haba David uang ne ngan ker khuyo try halagasi ke jing ro jung ga ga sintur jong abor fi haban sno to ukuran KUMNO ye ni sam Learning and ong no kumi haka bakum kanu ko por Ukraine ni sam what haka Bible kasiru kala tho nang ni nang kitab sam kala nang ko life sam habo ay ki introduction shuaba ni thu ni sam ong kani ga ni sam go jong David ka ba upun kala ya la rukam hakmat jong Abimelek u bala be no u uru la let no fi people yang ni u David ag ni ko por udang shabe na ga ying sim go jong Abimelek namar ba ula tiang namar ba ki thu u petri no so
Saul but ule be yele de khmat jo Abimelech daka ba ule komu brio ba duna ba be but Abimelech ube no una ma una perkhat ule brio ba be but ulat im dak takrukam kaba mud udebet udana ga jaka kaba pet yap no Saul pet yap no Abimelech jing im jo ukade ga bam shong ne pen ban udang ruai ni ga sam kaba lai bu sawang ngan ker khuyo trai halagasni kaba mud habo ang ngan ker khuyo trai halagasni ka jing ro jo ga lang shintur jo ga bor kaba mud ba udebet ude brio upa piang ka jinglong sim jo ubu yo play khmat jo malagasi un ruai un mani show try malagasi what habo dana prenga jaka jo ga jingele jo ga jing bi day na ga daw la bi snout ho ye ga background la bi snout ho ye ki jing tho ga jo debet kan pen long if bin snout na nga shay sutnat ye ga to ga sam ga jo debet kal na ka ban reply la sing shay sutnat palat ye ga to ka po budana ri cloud judia Riklau Judah, Pinda Puling to Sam go and replying, I said, not ba. Can I go way nigga favorite Sam Joga? Keep on a percat, a jinglong and Sam Joe David. Balay, Wang, I'll play Joga, I'll blame an old blade Joga, dang step and what, Yame. Kapamut, min step what you play. Come and Sam Joga sliang you play. Kadot Joga Kinmao you play. Hakarika, but Rinkiang, come Shitam, Gabamut, Udana, a jacka, cordet, Haka jacka, tipla, un emno, yap, Udana, jacka, done. Shong ne udala ka jaka ka bala bet hong ke jing jo henry down step hapo ka riklau ka jaka ka batrkhong ka do jo ka kin mau you play ka MYNSIEM jo ka sliang nu try na ka ta per khat ba ni ka sam ka ba best palat ke jing jingi ba what apdeng jo ka jaka ka bangi ba pelun sadong jingi kidan tang ke jing tu jingerman pen ban tong in tip banginum pen bakla ha ke jing wat jingi you play but bangin ya ne ban yang khmat jau try malagsi ban ruai ban mani try na shay sinot nat bangan larangan pen infin ni Bible ngadon sibun ki khat ki lenong ki bi David kan ne na makatadaw nga khwangan ay MYNSIEM finang ne ba fin sinot ho igni jing shisha ba kat haba ka Bible ko ang halagisni malagisni dang step kumta habo ni u David wang ngan khuyu try halagisni ke jingiro jo galang ha ke sinto jo ga berbo kapamut hamal lagi jingisha nga khwangan tentu finang ne dalong kumno what you pendo jingero you play dalong kumno what you sang ya kaban money you try kataka de nong rem jong jinglong kristan lada fi kwa ban ri de jinglong sim jong fi kaba im malasni wala I ngo you play tang ba vio ye I ngo you play ba vio ga sni I ngo you play vio ga air I ngo you play vio ga bam I ngo you play bidang ring MYNSIEM bale pim I ngo you play nga set ongi hayeng samaki parlong siyang bale pim I ngo bidang artali ki khman bale pim I ngo bidang ki sintor filaman kren bale pim I ngo bidang spotuli ki simpriakti bale pim I ngo bidang ki kijat ki ki ba biang bale pim I ngo you play ki baro namar what I know you play tamba vio ye I know you ke bu play la de lero but if I know bu play la pen MP but if I know ba hadu menta play la ayu MYNSIEM ko angi ke vio menta ni ke jingi kai balay pim I know you play na ma ke jing I know ke ke pen sko ba ka ba ra ke jing long MYNSIEM ka ba ra ye ke jing long jing em ka ba shisha ha ke jing de ba play fe fin na police show na ke kitab sam kala nang ka ba shispa san la ngan puli ni ru fin so tanat tangini puli ni ke sam ka shispa san wa ne ngan puli du khat ke bring ko wa to I ngo you try to khat ke pat ke keteng ke jo to pen banai ke jingle jo wa preng ki kim cha ben rio to rwai ke jing ro u ye kren che pang ki kam ki ba phla jo to le thauburam ye ke keteng ke ba kho jo I can command ke no jong ki ta ke ba wa you try singa bai ke ni ke khat ke ba sa khani ru ke ni ke wai ni ke khat ke ba ngakwa ba pin la len dat puli yang pelet jingmot snap bahai kini ke mga hikay mga ru pet wang kum no wang what pi yo try but e bor jo what ya ka kamat jo u halagas fi kani ke ktian ke dai ka mga snot na palat wang kum no what you try but e bor jo what e kamat jo u malagas ni fi ak ktian English kang seek his presence daily habang ke kamat nga kwa ba kanum sting nga tagaktin ba pinwat ya ka presence jo play
ya kata ka jing dap jong ka jing dan jong blay ha ka jing im jong fi malagi sngi kadai ka jing wat ka ba kraw palat ngi miss ye presence ke jong play ngi mi osngau ye jing dap jong play ha ke ying sem ha ke jing em go jongi ngi klem wat malaga sngi but don ke bring ba wat tang ke por ki dan program don ke bring ba wat ke presence jong play tang ba ki dan apreng ke jaka ka ba ki hapan shekri yutra nga khwa kan ong fi ka bible ni kam hikai kum ta khong wat you try ba ke borjo wat ke presence jong play wat ke khmat jong malaga sngi ka ka ke jing ong ko David ukuran ni but day na kita daw nga kwang anong ifi ki priyo ki bayat but ki presence ki chong play malang sngi kamot ki jinglong man sim jong kiru ko im malang sngi lada fi ra ye ki presence jong play ha ki jing im ko jong fi malang sngi nga kwang anong ifi ki ni ko par ki jing im jong fi kan ko blessing shi ki priyo finyo ki jing im jong fi kan ko jing ko shi ki popon namar ha ki ni ki sngi ki priyo ki muat e niam Hagini ki singa ngat pim kwa shu iki belong ke rukom brio pim kwa shu iki jingi sanga bishulang tang ke jing pendat rukom pim kwa shu banyo sngau tin ke job lagi bishulang tang ke jingi kai pim kwa shu banyo sngau iki pi kwa banyo sngau iki ke badudon bat kata ke bor bat kata ke presence kata ke jing dap jo ke jing don kan ke job play ke jing don jo men se mo khoi kata ke ne bangi kwa na khwa bakat banganang krenru ba pinyo sngau ye kata ke presence ke job play Haga jing im go jofi namar ka ni ka pinlok ni ka jing law man sim jungi ka be im kan no na preng jofi ana haba pitwai ru pis ngo mo play dan nda haba pi mani ru pis ngo mo pim yo ngo you play but pitona ka jaka ka be namar teng teng plot nda duai na ka ta ka dang ko na fi u debit song what ka khmat jo wala gi singi what ka bor jo umala gi singi but what ka presence ka jo play itai tien ka ko na fi namar ka tien si jingi on ka khmat haga jing shisha haga tien english ka khams no tonight ko ang presence jo play haba ang presence kamut bo play don keleng amut ba ang ta ha ni te bo play don keleng here haba ng kren gede kita ka presence ka jo play ka ba video snow ba ka dap aga yeng ka dap aga jing im jo fishi man ba ka ta gede ka bo play kwa ingi bangin ri ka jing la man sim jingi ka ba im khamat jo tra tangin le kendiat nang ne na ka tien ka jo play ngan pen fi ngamong kendiat kini gede ke ba ngan keren kham jrong ne si kini ke por kata gede ni kitab kisim fi de pipule kitab kisim ke bening kong kalau nong ke khat nyau ngala keren shibuni gene bre ngakwa ngan pen fi nang ni kendiat khnang ba fin sngot fi kini gede ke por haka baka jat benriu Israel kadana penenga jaka jongka jingele namar ka leadership lani ki jingelam ka baki yo usim ahab bat ke Jezebel kila poi shiga jaka ka bakla kila mani blay thau kila mani ksoy bat kila pin baklai ka jat benriu Israel ka jat benriu kadana ka state ka ba ima hangi kila paidin kila pin skelsi yo blay bat nga aingu yo blay haga bakum ka por udan uwei brio ubakitang u Elijah. Ula say unu brio hakapor kabampoi perkat. But kajing say jo blay yo prophet Elijah. Kadai bet kawai kadau but katakalong ba ukwa ya kaban encounter lani ya kaban yang persya ya ke Jezebel. But yo Ahab namar ukwa ban pin pai ya ke jat Israel biang bakin syakri yo blay baim. Ula say yo Elijah. Nga jishim gini nga challenge aga jingim bat nga kwa ngan krani firu kandiat alor jong kata balay film ngay bahabo blay upen im aga jingim ga jong fi na ga jingchat ula say fi aga bakum gani ga par balay film tip bo blay u say fi udan ga plan ya ga jingim jong fi bafin le ay bafin encounter lani bafin ya le persya ya ga nugo balong persya ya ga mon ga jong blay lakalong yeng lakalong aga jaka shong ka bisa lakalong aga dong gishnong aing in yo ibing idon aga plan ka jong play but nda habau Elijah uyan u play payo bo un pen benai ga jingrang ter khong lai snem ndru benai wang kanom dan jelum ni kan dan slap but ga da ja shisha kumta play pari yo Elijah po to ka krem but ban di na ka wa khirit ndre din ka to ne por ka wa khirit kerngan play ong yu ulet serafan shong ang tu but shong kat tu kan ni por but hadin nang tan dala dai ke por ke bobiang
bau play sedang ke ban pen pau no ke buram ke jo ban pendap ela ke jong ke ketien ke bula kren bau Elijah u play wong yo Elijah hagalino ke bakhat prang kwa yeme bamen mi no na ke tu jeka ka bameri kelet ye kendu yo ahab ngan pa slap ke kendo fi nda habau Elijah u play wong ri uri nda u play wong mi umi kita ke jinglong ka bau play kwa ingi banginum dai ban tiang yano ru abo blay saying may ban mi walit mi abo blay umpat ong if mi but what let shong shu pat abo blay ong if yang jai kata ka ba lesi ya kataru kadan kam ku jingi kai ka kraw teng isu mi ke ban le ke isu snow shong shit shi snow kumbala pitip pinumla abo blay ong Elijah ri aga kram uri no ong shong po sidan usong ndai na pipuli ong mi no Elijah mi aga jing shi shaw ahab upa wat ngi sipai u don gi spy ye gaban wat bo kwa ban tip shinu don Elijah umut ban kraikle nabar ukunno bagani gi jing rang ter khong ka bala penya briu ka ba ki briu ke le ba mi ki khone jong ngani to ifi gani kala kani gi jing cha baro khat gi ja gani kala long gi jing e yo iem na ma de mu u bat ye gi jing sin char but ngani to ifi gi jing no kala chow Elijah de mu u declare lani u pronounce gani gi jing rang ter khong but u Elijah uri but u ahab wat but people in the Bible Elijah tibba they can do you ahab ula ban yap they have a blame khot you ubo umi bet cleansing shifting tanganum krane tan da people in da you can do you ahab kadan to jingele ange ki can no iwe and they Elijah wang you ahab mebedon ki nong itu lupa south pa san pongun ki briu ki ba money e blay ashira but medan south pa san pongun ki nong itu lupa ki jong bal but de ne ta daw ngakwa ngini let ki shijrong jong lum karmel hantang ini tay artali ki duan but ngini bo yu jinknya u blay u pa daga ding inum tang daga ding briu and ngin duai bo blay bu pa daga ding yo to blay ngini money fi de challenge ke ba kraw palat namar marway yang khmat jongini ki praspa san pungun ki nong itu lupa ki balam leer but ngakwa ngang fi ke challenge ke ba kraw ke ngan bu kumne ke jing le ka ba itnat tam up deng jong lum karmel but ngasnot bau Elijah habo ong yakani ke jingele ong yang in le chamadan yang in le chipo no feel shagano no madan and I ong yang in ki jong lum karmel fika taga de ga khwan wandra hakaba kin chaman sim la daga dan no jingele wat jile chamadan wat jile chapin thor ngakwa ba pin kiyo shijrong lum ai ke jinglang min sim jopi kandan hajrong lum barabar fimtep ba ba jisu ang city jigamsas sapule mapil nang kabar haba ula pin emingi ula map igirin kang gujigi ula pin mi yangi lambat uba ula pin shongingi hagi jakabanang lambat ukris fi hakabakin jamin sim ngi dana kataka position ngimda nang ni khandaw ngi dana ki jakabanang marutrai but teng ke jinglong jingem jingi ngi dan sa gi khandaw bat ngi yele persha gi bodjing dum pinumla bale pim kiyo shikata jaka ka khamchi jro ba pinu inang tapi don bar exercise gi jinge jong nang ta pen penai ki crown nang ta namala fi yang na jrong lo fi don jinge de baru blai u Elijah wang yang ni ki jrong lo sngotanat palat banda haba kani ke jing ong o baro ki khonisal ki priang baro ki tu ki usiemu priang baro ki priang but ki thau artali ki duan fi pulene ga Bible Elijah wang sedang ning ko mo fi bani duai but hadin bagi le duai ki le tare le de ki tari nan ta de ki le duai ne dan step hadu bandala jangmet ka Bible ko ang mdan ununu uptau bala ban pading namar ka blade thau ka namla ban pading ga duan but I ngo you play bo Elijah wang ini ki ten ndahabu yo iba dan ai ga bakila ban penwanding ndakla dega pod duai u Elijah ngasnotunat ba ulum yiki khon Israel hajrong jongulum Carmel wong wan shajan jonga na khwa nga nong fi ga por kani ga ktien nga ju underline kani ga ktien nga ju snotunat ga ba ong to one hajan jonga fi what
ju yang marway haga jaka kaba ngan ong fi lada kalong kaba lahi khat lang gi yeng jong fi haba fi daniel dia jrong lom khat lang gi ta gi belari skram skro khon israel ni ko pol kila shi shong skram skro kila shi shong shne shtai kala sakma lut namal kim tip sho no play badai bara baki yo iba ki wan pit kai hne baki yo iba ki khon israel man bang bagi ni no thul pa play bal ki duai ki per khat bala da pading kin haban mani no yo play bal but then kita tahu kila si shong klumar kila si ya kecing im joki ke sekman rei u Elijah najrong jong lum karmel u khat ik khon Israel shuai ke ba unduai wang wana jan jonga nga ai ngu yu blay ba u yo ye respond naki khon Israel ba marsen ong wana jan jonga baro ki kiu nu lum ba na jrong lum u tay ke duan ke bala tua ba no tay ke duan ke bala tua ti saudang ka u te ba bu ke jing ke ya jrong fi yu i nda ha ba duai na snotnat ba duai ke na ke nong ke ba khat pra jong kitab isim ke ning ko khat ba lai bin riwang na hamar ka por ai ngu ye ke jing ke nya la jan me u Elijah u nong pa ulawan ba ula ubat u bat ula dua ula ang atrai u play jong Abraham u Isaac bat u jong Israel tu pentip agani gisngi ba mela u play Israel na kwa fin mak ba ini kin wang bat ba mangangal ang shekri jome singa ba wang bat bangala le ye kini ki ek ibro da kitien ke jome la da fiduai kiu se jrong lo ngam ong ba fin mi na yeng le kiu su nu lu ba da jan yeng chok fi Hare habang akran ng nga jing duai. Ay ka jing lang man sim jofi pinum siya nga try jong ki jing e. Baga jing e ka ban ni finakli. Wali siya nga try jong ki jing e pat ya pra. Baga jing e pat ya pra ka siya nga kli jofi. Wali siya nga try jong ka jing jar jong ka jing im jofi. Baga jing jar ki ban ni finakli. Wali liya ka ta kintera kita yan jat ay ngu yu play yang ka jirang lom jong ka jing lang man sim. Finyo inang ta ka doon ka bor. Uy Elijah na jirang lom uduay. But kaway ka mga snot na bat ngan pen iya firu ini kapor kan lang kacimi toy siduay namar ba uduay hare uda ongi ublay au blay jong Abraham jong Isaac but jong Israel but ndaw la dep khot ini ka kerteng wang to penti kinamit agisngi bangale igani mday shabar na kaktien ka jame fi itay kitien nga ju ongi ki brio baro what juduay shabar na kaktien ka jawblay le ek ba fisno thuk dai na kaktien ke jaw mentale lengi yo shibon kaktien duai kat kum kaktien ke jom le na pre duai ban yo i ke juba pi hang ni ngan pre ifi hang ni u Elijah udan haka jaka ngan ongum ni udan haka situation ke balang ngan ongum ni ka ba matam ke balang so risky in both the English. Kapalada umla ban yoi yaga jubab jo play yaga gisni. Lada u play piangi ga jingduai jo Elijah ban pinihar ding na meneng. U Elijah pin bakla yaki million ki kon Israel. Pin paidian iki but kan poi kapor bakinum tip shu you play with him. But shangan itu figure responsibility ka budan ang nigday. Balada uplay jubab agani gisni yaga jing im jo on shak reichli haga Jezebel fi ngingi duai kalba mon namar da jubab rudang piang ngi duai jing isang uplay pa ga jing trai jo play dong paro ndale niam rudang lo le jing isang long la kalong naman long te le jing isang hi wa jing isang sai le jing isang biang hayeng ru la do jubab yang dom jubab ru long ndreken mau ka ni jing duai ka ba Elijah duai ula ong himo u shijrong lo but hajrong lo kalong ka jaka ka ba u kwa ba yo i ka buram jo play bala da kini barong ibo le tip ba ka dai kar kum ka tinu play kalaban poi ka ba ma hale Elijah u snutho I wepi we bo le u de snutho yo play but habau duai kat kum ka tin ka jong play fi I khlam du ajrong u so snow try snow ba ni pat ba ni tip ba me try melong play but ba mela pen pai pat ye ga do no choki
Ana kum ta ka ding no try kala ha kala bamdo igi jing ai ngutang ba di ding ba di mau kala kejet igi to na ka ta krai ba utau pat ba baro bula yu igi ni ula dem wan lagi khmat bula ong utrai ula utau play utrai ula play but u eli ja ula keming no to pa jong bal but ula peni up iki ya root jong ka wa kishan fi hagani ga jakangan pen e fi kumne ndai tang ba u eli ja ula ban peni har ding na pen Henry ulala ban yo i ga jing job alor ga jing bani play tau. But kaba crowd tam nang ni ga day. Mday bo eli ja ulat yem. Henry kaba crowd tam nang ni ga day. Ki kon Israel baro ki pai biang show play ba yem. Kata ga day kaba crowd palat. Kata ga day ka achievement ga jing job kaba crowd palat. Ha ga jing im ga jong eli ja. Hang no job. Day bo ang yang ini kiyo si jurong lo. What la daw sa marway. Yo ya kita ke message kat mengadang keren. Wat la da minta ke sengi pidan setang marway haga jing shagri play. Wat la da minta ke sengi pila dan naga jaka ka babaro kim pediang syu ifi. Wat la da fidan naga yeng ka babaro mdan betre dua ilang bat fi. Ngakwang an ifi wala chong haga ta rejection. Haga ta jing shagan ta. Yang na jurong lo. Nang ta dua kat kum ke ktien ke jong play. Yang skam tay ke duan ke bela tua. Peniang biang igi jingknya ka peniang on khmat jong play finio I hajrong lo u play un pa igi ding but now play pa igi ding finio I baro igi briu ken buram igi jing yade igi jong ki baro play but ken buram igi pile namar utrai unda nagliang jong ki briu ki banut ban ki jrong lo to ngan pen ifi nakata daw wala ong ifi ngan chong slam namar nga chay yo jingir khupalat nang ni singa ba ka nang jingi kai ka ba kraw ifi mta singi fifi na pulin na ladap kini kala dal jing job ka ba kraw elija kala dai jing job ka ba ngala ngan ong ka jing kemen ngan ong ka bam tip show yo elija namar ndeta mo kemen bo blay open heading hay kemen palat menta ki khoni sel kila yo I ka ban mani biak la pen jap itu no itu pa bar khat nang ta de kala ka jing mani blay thau kala khlem but menta u blay u be blay jo abraham u isak ba jacob ula yo biang I ka buram dakani ka jing le but ngani tu fi ka jing job ka ba kraw pi hendai ka jing kwa jong ka jap ben Israel besngap bai kita kejing angnuat kejing terang jong kejat dari Israel kam day ban penhiar ding kejing angnuat ke day ban penhiar slop fi ka hang ni kampat day ke jubab yo Elijah kampat day ke solution lani ke jubab ya kejat dari Israel berokoi namar kim kwa ding ki kwa slop nama kadan kejing rang terkong lais nem rubna ya du bakala pai ke jaka ka be bon ba kila patch nong but kala don ke jaka ka ba klumar kata kata but ke jing angnut jong ki meta sni ke dai ha kila yo ibu ke ding hi ara duan kila pai show blay kila kemen and they can mau ke jing don kam ke jong ki khoni Israel ke dai bakini yo I bau slap uhiar ai ngo you play fi pulina gal nang ko ba khatra ke khat ke south way u eri jau tip ikata bagani ke mission jang u kampat long complete ke jing pin her ting ke dai tang baun shipin yalam ye ki khoni sel begin tip you play and they ke mission jang u ke dai ban pin her slap bau slap un her but pet yan pin I fi nang ni ke dai ke jing kai ke kraw eli jau her u let show ahab wang yang jot let bam le ye kan do she try lo yo ahab but wang you let bam let di uai hukum MYNSIEM ahab wang namar kadan ke jingker hu slap sikat dai tangan keren kendiat igini hagajin shisha u ahab umut ban peniap u Elijah hagajin shisha kadan ke jingi keno iwe hendrai hagani gisni u ahab ulayo I bapleang u Elijah u dan bor ulala peniading ula peniap itu keno lupa jo but u Elijah u hiar de authority blade na jong lum karmel ulet ye kan do you ahab but haba hukum you ang krekloy yang jot let bam le di nama kadang ke jingker hu slap ngkhwang nang fi de jing kai ke kraw palan nda haba blay ula pen paw le jong ke buram ha ke jing im jong fi what kita ki bedan ko authority kin ko ngo fi hang ne fi ibo ahab ko ngo yang jot chi cha ulai oh Elijah yang jot let bam le di ngat yo snow kadang ke jingker hu slap sikat dai kat ba
Kebeneng ke shit dan tangi weru dak ban slap dan bayo sngoru ta jingkro handrai u ahap u komo namar minta ulayo I bau Elija udan gejinge dai becan baru play fi da fi puli ni ngan wanra shiga bakam kan jamin sim u Elija bu ongi u ahap yang jat let bam di ngayo sngo ye gejingkr hu slap se da fi sngo tu igni kan kerkhui fi shikat dai ndanda bayo sngo u ahap umyo sngo u shakri jong Elija umyo sngo ndan hiru manu bayo sngo yagni gejingkr hu slap ni de tang Elija marwai bayo sngo gejingkr hu slap balai vitem u Elija u yo sngo hakabakin jamin sem kade gejing hikai ka bakham jeleo nagatagadawan kirki lada fikwa banyo ibo blay ule ai hagni ga bapau pinang bidai banang shwa ban yo sngo yakta ka bapipan bau blay ula sedang ban pen pau hagabakin jamin sem u blay ula dep don lupa hagabakin jamin sem megani ga protei bat usong long ka jing shai namar haga bakin jamin sim ula dep don lupa ya ka jing shai katakin ka diga secret jong ka jing what shukran ya ka ba fiklem yo snow haga min sim ka jong fi don ki briu ka bishong lakhya ngalawan duai mga pila yo khya be kreme diga jing na la shai ka singi yapan ban ngkhwangan ong fi what shulit ong kren jing ya ka ba fiklem yo snow Elija uang yo ahab hangiru kedai ke kat yo ahab ubadan kumus iem lada bakla hangingan ma yiging em jo hareu Elija uda yosngo hagi skor ki bekin jamin sim bakadan ke jingkro slap bat uniu slap ubang yosngo haga pertaiga bekin jamin sim un saja shisha hagini ke pertaiga bapau nagatagadaw uang yo ahab yan jat let bam let di ngayo snow ke jingkro slap fi day hanta ngkhwa ngan pen I fi KUMNO fin duai ba fin yo I ba ka eka ba pi yo snow ga ba kan jamin sim kan ja hagani ga protege pa pau la da fi bakla igani fin bakla haga jingi ai nanti ngayo ida gi bring belong desperate ki la pa duai la deru ki la duai shajing it ada nda ba kham ja ki paide balai na mar ba ki klem nang igani nongre duai shua hadu ba fin yo snow bo blay open scam fi haga ba kan jamin sim ndakalawan ke confirmation na kita jingpen scam jo play bapide yo sngo bagata ka bapipan kala dep dana ke spirit ke jongfi fi de fin note ban pen benai kita bakan sejano haka bapau but nda habakala scam haka bakan jamin sim finyo I ublay unpen pau bet haka pertege bapau nakita ka daw hangni ke jingi kai ke bakraw bau Elija yo sngo lepa haka bakan jamin sim but u ahab umare hey sigaba ngan puli fini de khot basafu alko kumta u ahab ula let bam let di handai pet ba u Elija ula let kiu shakli jangulum karmel mentau dana trailum haba u yakran baru ahab ndrei wat la daw la yo sngo wat la daw la dep krani giktin de jingai bau slap ula hiar handai yala di udang haban kiu si jrong jangulum karmel fi ibalay kiu si jrong jangulum karmel mar hajrong lum ublay ujujubab igicing duai fi kita kadai ke jamin sim kai ke bublay ule aga testament brim kadai ke jamin sim kammat pementa pinduai bepinyo ik no blay bepindali kiu si jrong jangulum shalom ken mau kening krane ke jamin sim let se jrong lum jong ka bakin jamin sim yang hangta wat sha ka wai kan pendu men sim fi but hangta duai namar ba fi sngawa ka bakin jamin sim fitep no duai gum no tap bible kong u dem yela de ka kindau ka bakren shipang ka ba pendre dot yela de khmat jong play u bo yela ka khmat apdang ki khosi jong u gobomot ya ki score jong u tap de ki khosi Krege jing duai ke itamula hande ke dan ke jingmot bakin jamin sim kabamut haba fi deb ke kren ba fi pet bet di khmat jo fi shekndau
pimpet sun breng namar ba pinpet pinyo ibet ye ga jing artin kanungot ni duai tamang ipet bet ngi iba ka khlemlong bat hangta ngi khlem no chu ban duai fi i u elija u kiu jrong dong lum karmel tap ye khle jong op ngi khosiu ki khmat jo pet be ke khndo ye ki skor tap de ki artli ki khosiu namar kwa ban yo sngo ye ek belong natural namar snap bet ye ek belong spiritual kabola yo sngo haka bakin jamin sim but trepet ru shapang duriao trepet shapang mingi trepet ye no dak kabalong negative namar ula yo sngo u dembet padu duai hangno hajrong jong lum karmel kataga de jing hikai upha de shikri wong klipat shapang duriao meyo idak ye ula jadu nyo sen yo e de haka ba nyo wong ngayo i yo lo o bakat de slati jong brio marsini i signal bakata kabo yo i haka bakin jamin sim kala pau hagni natural world lani hagni go pau kala biang yu ubu nong yano ngini mare bayo uslap ulap ingi but fi yo inda ba uyar nda ba uyar fi puli nang ni ndawla dep le igni uyar ulen uy mare u ahab ru mare ka beneng tang sipang ka yong ong ka bible but ka tin ka jong play ka ong o but ka air ba u lahab u lap ba u bakrao bi igni ka jubab ka jat ru sanganut nong kala don ka jingkaban ka bakrao ka jat ru sa menta kila light na gani ka jingtim kila light na gani ka jing bishar ka jong play ka jing ter khong kala du no but menta u ahab u la yo i ba ka jashisha ka dinga hiar slabru hiar but menta pipuli na ka bible ka ka kiti ka jong try ka lang eli jaw la panpo la sinkai u la let hashua jong ahab hadu ba na po Jezreel sngap nan pen ifi kaba kham dan kam shushu balay na magtagadaw sa kren ni na mga kwan pen ifi ka kham dan kam shushu fiti balay nga ong dan kam shushu singap havin puli nang ni ndaw ula dep pen hiari ka ding jrong jong lum karmel ka ding kala hiar ula job ang ni ay hukum ahab ula ko sa sisien pat dan kami uslap ukiu piang su jrong jong lum karmel kumang la dep kren tuai but minta hajrong jong lum karmel uyo i bau play upen hiar sa uslap kapamut kare ka jingjap ka ba kraw pala Henry na pipuli hakalanang ka ba kat kendai nda uhiar na jrong jong ulum karmel shakendau uyakendo yakinong itula pa ki jong ka Jezebel but ka Jezebel ka pa da kinong lam ktien jong ka ban yakendo but u Elijah da ka ba bringam ka ang kumba me peniap yakinong itula pa jonga harut jong ka wa kishon kum hagini ga sngi la shay ga sngi ru ngan krachli eme bat ngan peniap eme fi bat bahaya da ktien bang kren ki ktien ki bang shet ong bat bahaya snga bahagi di ktien ki bedon kam fi lada fi hiar na jrong jong lum karmel jong ka jinglong MYNSIEM jong fi na hiar shetrai lum hi fi ne kendo Jezebel wala kian nang ta fi ne ibe lada fi hiar hi na jinglong MYNSIEM ka job fi hiar hi na jaka jong ka jingduai fi hiar no lum jong ka jingduai jong ka jing shekri play shetrai lum hi fi ne kendo Jezebel but nda fi kendo Jezebel ha trai lum pin klet no yaki aka baro gi bo blay le ga jing em ga jofi pin pet yap la ga jing em u Elijah dan kendiat sngi u de brio ba krautam u bala penlim lut ya ka jinglong manipulate au baro but menta namar ba hiar na jrong lo jong karmel u hiar le ye kendo ye ga Jezebel fi yo i hangni ka jing shop ting kawan ka jing do MYNSIEM kawan ka jing do jinkermen kawan but fi you pet yap na ka jong ka jing em but ha ka lenong ka bakhat khandai ka khat ka saw ko ang ulat jis ngilanti shagri khlau pai ha sho ha u shong po ding ratam but u duai na tai la dibu ni yat no but u ang kala biang ka tam ta tra shim no ka jing em jonga na ba ngam long kham ba ni ki pa u da thia ba da yo thia ha po ding ratam na khwang anong fi kham kloi kat bala ngan kran ni fi yo i na kini gisni u duai de ka bor mana kini gisni ka jing duai jo ugalang powerful udon bora du ka taban peniar deng peniar slam but udon ka jing job and they habo hiar na jrong jo lum karmel
ke jing het ke du no ke jingkermen ke jing du jingkermen ke wan ke jing du wai ke dei ke no MYNSIEM na mala da fi hiar na ke pusyan ke ba pim dei ban hiar ke jing du wai jong firu kan nong kat kum ke jaka ke ba pidan men tau patchery cloud aga jika ula deben kiu piang chitrong dong lum karmel ula deben dembiang lagi khosil habu yo snow ini ke jing pandam no try pen hiar biang de ding lani le de no try bakani ke jing bernem ka jong ke Jezebel kanum job yanga pen ban habu hiar na jong lo finu I udana ke jing shara kita kadai ke bangi tang kiu lo tang hiar lo bana bangi hiar lo finu I ke Jezebel kan job ke jing shep ting kan job finu I mentangi ting shep ting ini ke jing pang balai namar khambun sin hi ni khlem don chu how to lum tu ke jing la MYNSIEM ni hiar setrai lo ai kan ikan ai MYNSIEM fi ba lano ru nginum hiar setrai lo ngin yang be jrong lo ba ngin in jrong lo ngin penyap ya ka ngin pen jot ya ke jing mani balai tau ba ngin pen pai biang ya ke brio ki ba pai din shege jing shekri blai ke ba im fi hangni ngan hikai fi sekendia da fi puli gani na margani dai ke bedan kam ke bang kwa ngalong fi nda habau eli jau hiar utia angni au ding ratam u kwa tang mani ap no ngaju sngo iet yo blai ngaju sngo buram yo blai ngan ai MYNSIEM fi gani sa study him fi sa pet bana ke bible man la ke por haba ki briu jong blai ki don ap deng ke jingele u blai umju e no iki ujuan wa iki hangni eli jau bakla hiar na jrong jong lum karmel udan sa ke jaka jong rikla udwai bau ni apna ublei tip bau eli jau de tang ke kendau wat la dau de prophet and they minta udan ke pressure sa marwai but fi yo I ublei klem tau upadau angel uang meyo I til shekli jonga ubahagi ni gis udan ke jingjap and they minta ke sing udwai bau ni apna but meyo I util yo tia but ukwa bau ni apna ngadang dan ke mission yo but ublei padau angel ndawan u angel uanra but ukpu ubal shet au rengading but ka shiklong ka bawan ra na peneng kini ke jimbam ke bawan na peneng kusiwi elijabon bamundi elijau bamdi ndre tiabya aingu blay give up uklem hero ni u angel ndre u angel uklem give up blay u ang kitab yang usisisen but upini yang uang bamdi na mga jinglay chome ke dang jingai but u elijah ke sin ke baar u bamudi but u yo bor sasin pat savusngi u ya ban let biang sejrong jonglum horep jongplay fi ka taka dai ka jingi kai ka bunga kwa nganong fi u play uno ino ifi la da fidona ka chaka ka be le simin chua fi shikri u play fi biang fi tuai fidona jonglum ka jingla MYNSIEM to fi ka job fi yang jonglum fi yo ik fi tuai play le re kumno fi kum hier lo but fidona try jong ka jingya lenti ka job fi hier ka jingla MYNSIEM ka job fi hangta iwan ka jing shepti hangta ka wan ka Jezebel fi paidin fi paish ki kam ki bam day but ngani to fi one it clear play you tip but fi day tan ki brio but day na kita kada unum ino ifi ai pagani ka khubor ka bang kren kande ka bang wan ra shiklong ko na beneng kande ka bang wan ra yo kupu berhem but ka ding ka jong MYNSIEM jong play ka bang ka tin ka jong play bala da fi dana ka jaka ka pa pi yar ka jingla MYNSIEM jong pi bala pim kejat na ka singi bam ye ka ni ka yo ni kupu bo play wan ra bala ka tin jong play di biang na ka ni ka bala ka ka jong MYNSIEM ko balai pim yang biang si se nai tia sho yang jot kiu lang bat nga si jrong jong ulum horap si se ulum uba dei ulum uba la ka jingmot jong ungumot hangta la yo I yo trai balai pim yang biang nai tia ang to riklau nai ri au ding ratam yang jot kiu si jrong lum bam ke jing bam ke bakin japaneng ka balong ke tien ke jong play finu inang ta na jrong lum finu I ke kamba jong play kan sedang biang dei hang ni yo biang ya ke mission no try ublay dang ai biang ya ke ministry what na do bakla ngai se so tanat e gani haba ki brio jong play ki dana ke pressure jong ke kam ke jong play ublay sngoto
fi ka pertegan ka dau tin ang pai tu privi men ne dei balong kum ta pai welija kitu ki singi fi ulong kum to dei penta pai mentau la pai din pai mentau la talat ki privi ang kum ta rekin mau play long kum ta na dis not na you play tip la ki privi jong play hi ki dana prenga praja play nom e no la dam dan bawat chu play wa kita kena ke jinglong ke jong play la dam dan besngel tho chu ipi play sngel tho balai pim yang judgment ke singi bo play sngel tho udan ke jing bam na ko ta jong fi but I begini ke bang keren nang ni kan ni ke jing bam ni fi ke ban I min si I pin yo biang ke jing pen slet ka ba wan ke bor ke jong min si me ko bakan pen keman biang fi fi no trangen kan ter ke ni ke jing e ngan ki biang show lo mo harap jong play but ngan yang biang hang ta but pin yo sngel biang ke sur jong play baru play udang dan ke ministry ban I fi nang ni shikman fi ke e ke bang ko ngan pen e fi tang kan dia choba ngan pen kut no man na ke por be ki brio jong play ki dana ke jing e play sngel tho fi yo I what yo Petrus habo paidin nda habo wan wat biang u harut jong geduriau Tiberias haga gospel jong Yohanes kelong ko ba arfwe u klem kondem u klem ong yo Elijaru balai me duai to balai me pet balai me jano balai me duai ba meni up no balai me jukun roi ga pas klem ong yo Petrus balai me le paidin balai me landinga and u balai u open ban o shua nda haba ki wan shijrong shishrenkel kilap bau jisu dan kejing bam fini I mal ka por bagi prio chong play ki phaiding play wan bara bo wan tuan sida wan ra ba kejing bam ta ka kejing long ka chong play wan ra kejing bam elicha wan ra kejing bam yo elish yo Petrus namal balai utep bagi don kam kaban ay men si miki fi hangta nga kwa nga fi nasha ba fin shongsa atrailo kiyo shi drum nom du jing lam se hangta fini shem yo trai hangta fini you blame le ke kraw snap ngan pen fi hakini ko por nga habo jona ubriu badon haka calling jong play pet play play klamon ra jing bam udan de ke eryong udan de ke duriau udan do kha ulum pen api ande wi kan du jing kata ke jing lam ko jong play what de jing ban pen pai no brio bon shikri utrai ande ki brio ki badana plan de jing shikri ki bejat bet ande ki dana ke pressure play dan ke jing bam udan ko ya kaban I min sim yang ki ai ngu you play fi yo ini ke ktien kumno fin ri ke jing lam sim ko be im nganget ke ni ke jing hikai kan yarap film tak singi la shangan ai fi katungat ni ki nong rep ki ban lo ke jing to ai fi no play ko khui fi ke ni ke singi yeni to ai no akini ke por ko try de ke jinget nga ai ngu yame ngala krening ni ke ktien ngaget kala ai min semiki ba minta singi kin yang ke brig job hadu ke jingwan ke jame kindang yang kin try hajrong lo jong ke jingla min sem bakinum hiar ba bakinum sharem hagi Jezebel kinum sharem ko pa ke jingtin kinum sharem ke buit ba ke plan brio and kin yang judge kin jap yang kin yat biang but medan ke jing bam ko try men ai ki begin yat chikman but begin job aga jing trying I lut chame ko puram ha ke keteng ke tong chi su mi dwai amen but amen to blame ko khui fi ha ke ni ko por but ngere community ba fini yai snap but yai snap ala sngi ko blame